Balei kein phin sngewthuh haba nga ong ïa phi ngam pat kwah samla te. Ym pat kwah, ym pat kwah thait man. Lieh bym mi shong lok shuh. Ai. Te ong pdeng shi pdeng noh ïa nga ruh. Ngan rui hok, ngan pynbiang ïa phi na dong sha dong te. Balei phi kwah ban pynbor? Ni la biang ngam treh re nga. Peit phi ba dok ka ang na lung dok la ïoh khon ruh ngan khei hui to shiteng miet pynkhlieh dud ïa. Ngam ong ïa lei ko. Da phi lah ban leh ma kane katta ruh hynrei haba ngam don mon, haba ngam pat kwah. Em mynta te ban pynbor Bah Diang, balei phin sngewthuh? Ïa kein long nga mala ruh katno ka bym don mon shuh ruh kata kata. Nga khlem ong ïa kata ka jingmala jong phi hynrei ba ngam pat kwah samla te. Te long da ïa te long shu buh noh da ka por ïa kein. Kat lano. Ni. Ynta dei phui kein da la sngew kwah lano. Buh ta ka por te long ïa kein. Te la long kwah ïa lang samla te sa ong kein. Ni kata ngam pat nang ban batai. Namar ngam ïa mynta hi ngam pat kwah re. To phi ong. Ni. Phui te. Long. Ngan ong kumno kein ka jingïeit ong la kew shu du sha khlieh te. Eh, Bah Diang nga leit ni ban kren bad phi ni nga sngewtam jabieng. To phi ong kong bi, to phi ong. Haba nga ong ngam kwah samla te. Ïa kane samhew li te da ong nang ruh. Ïoh. Dadin ïoh, ïoh da buduit te ïoh. Jak kwah. Ka dang ïoh ngam sngewthuh te. Haba nga la ong ïa phi ngam pat kwah samla te ïa mynta. Balei phin sngewthuh? Nga sngewthuh noh i buh eit palat te. Ai. To. Lada nga ong ngam teh ruh phi pynbor shi pynbor. To, sa shu ap ïa nga hadien 15 snem. Sa shu ap ïa nga hadien 15 snem. Shane. Hooid. Nga la leit. Ta. Kren kai rong. Em. Promise. Hooid. Ta. Oh, ni tu kata snem betul aku. Ta. Kembi ba.